Lakhos ngau bhai ki Samla jong ka jilla Meghalaya banishim Bynta ha ki jingpuli pentebit hapo ka Ministry of Minority Affairs jong ka Sarkar India ki jing pentebit ki bamdan kampansiyo ki dai General Duty Assistant GDA na ka Bynta san banai Henry Photali ki jaka Sound Engineering Audio and Recording na ka Bynta arbanai shiteng Henry Photali ki jaka Housekeeping arbanai Henry Photali ki jaka an yo stipend ru 8,000 tingka shibnai an yarap ban pinyo kam ka Jinghikai kan sedang hau nailar arhaza pun rio. Scan your QR code dan register na ka Bynta ka training.